Hei baroh, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, sngewbha wan peit ïa ki video jong nga. Ym dei ba nga pdiang sngewbha, hynrei nga khot ïa phi baroh ban wan peit ïa ka video jong nga, namar nga kwah ba phin peit ïa ka video jong nga, nga donkam palat. Pan map ha. Nga kwah ban ïathuh ïa phi khyndiat namar na kaei ka daw nga khlem upload film. Te don iwei paralok ba kyrteng Bah Nah YT i wan comment ha ka video jong nga, shout out ïa u Bah Nah. Te i kylli ong shaei kita ki film, la kwah peit film. Te namar dei na ka daw ba i pang itu i kong ba ak tu ka series Pang Syngkai, ba leit shim pang syngkai na doktor, dawai pang syngkai na doktor, te ngi khlem ïoh upload video noh, na sniew bok kein ba ïoh pang tu, te nga kyrmen ban sa jem noh hi sa ha kine ki sngi. Hynrei mynta ka sngi khnang ba bym lait boring, te ngin shna noh da ki video. Mynta ka sngi ngan leh ka reaction video, ki funny video kiba ngan sa peit mynta, te sa ïa peit lang mo, ki long komik ma. Te ngan ong noh ka dei ka try not to laugh video, try not to laugh challenge. Te nga kyrmen ma phi ruh phin sa itynnad ïa kane ka video. Nga ruh nga sngewtynnad ban rkhie, te nga kwah ban ym lait ki jingboring baroh shi sngi, te ngin ïa rkhie lang noh bad nga ma. Khyndiat tok. Te ngin sdang noh mynta. Ym wat nym dom ïa nga ba nga kren phareng shibit. Ym dei ba dom ba nga kren phareng, hynrei phin sa dom namar nga kren Khalij pynban te. Ïoh ngan kren Khalij te la wai. Te ap ngin sdang noh mynta. You have the best police. Okay. American, we have the best chef. Okay. Okay. All right, all right. We have the best airman. These are the spoilers, man. Romantic in India. This is the romantic in India. We are the funniest country in the world, America, okay? Let me see that again. The best funny. We have the best. We do the best pranks. Okay. Sheesh. We have the best bikers in the world. Really, India be like, oh shit! Oh my God! Let's test our new invention. We have the world's fastest horse. World's fastest horse. I know this. I know this. Superman, Batman. Has so much food, too much. We have the best teas. Oh, shit. Oh my God. Wow. Oh. What is your cleaning? No way. It didn't. Does it still work? Our movies are the best. Flying jet or what? Oh, India robot. Too much, man. India, India, India. American ambulance service versus India. And Indian men. We have the best zookeepers and the best care to animals. India. Wait, let's see it again. Oh, oh. Ka dait na khlieh la, it beat his head. Faster, faster. Oh my God. You're the best to. Oh shit. I thought it's real, man. Ka dang mut ba dei shisha. Real. It's their human head, man. Talking sex marriage. USA. Yeah, marriage, sex, talking. I don't know if that's true. We have best motorcycles. Nice. Ah, salonsar na as. Mwah. Yes! I just got married. American push turbo in tractor, okay. Tractor. India. Skill. Like a boss, man. Oh, the end. Friend. Alright, guys, thank you so much for watching. Khublei shibun ïa phi baroh ba la peit kane ka video jong nga. So now, oh, I should give credit to the guy who upload this video. Okay, subscribe to his video, okay? What was his name? SL Meme Land, okay. Thank you so much everyone for watching, and please subscribe if you are new to my channel, and if you are not new, then I don't know.